Kaseng Voice of the People Party menin kasengi ka arpaway tarik banay nailar arjarap saw, kalalit banbo da kashiti hakmat u secretary, but u commissioner u bapekmi ya katanat mining and geology ha additional building ha secretariat, kani kajing wan jong kaseng kalong ha kajing eday bat ka SOP lani kataka standard operating procedure, ha kajing eday ban apply ka prospecting license, ban yo abanti au doyong kaseng kala persya jor ya kajing shna ka sorkari ka SOP ban yo banti au doyong tang na kabanta kito kibedan ya kajaka kumba chispa hektar kaseng kala ongru namar kene kala ban kata shibon yau pajba ubarit ubom dan jaka hadu kata ban yo ban ye trelang. Matakas nagaliang jungi ka Voice of the People Party ngila late ban yagndo ya i Commissioner Secretary jongka Department of Mining and Geology bat kunjo ya Secretary jongka Department of Mining and Geology ban ai ya kane ka City hagajingede bat kane ka SOP lene ka Standard Operating Procedure hagajingede ban apply ya kane ka prospecting license bat kane ka mining lease for coal hapo kani ka jela ka jongi te hagajing ede bat kani ka kam hagaba ka sarkar kala yash kmat na bantaban tentrekam hagabangin yolat ya kaban ti ya uniu yong Henry ka basosi kumbangi nagani joko party ni kren nagapos pagba ba ngimpliang ya kani ka SOP ka ba ka sarkar kala tha hadu chispa aktar nagbantaban yo ya kini ki license ki prepare Tegumta nagaliang jugi kum ka party ngilalet ay yakani ka sithi nagabanta ba ka sarkar kan simkhia mardor hagaban pet lani ban bisar biang yakani ka SOP ka ba kalasna nagabanta bangin yo lat yakaban ti dewyong nang ba ki aim ki ba ka sarkar kala kala ailat yangi hagabangin ti biang ya uniu dewyong te ngila kumban supan kemau ba kani ka jingkhang ya ka jingti doyong ka dena do usnem arajar khat saw ti punta kat hadu usnem arajar khat kendai ba ka Supreme Court kala ai ka karai ha ka jingede ban sedang yang ya kani ka jingti doyong ka bala khen bi ain da kita ki ain ki kendon ba pher Henry ka basosi ka long kum ka notification ka ba ka sarkar Meghalaya ha ka santarik ubnai balai arajar huai la penbenapai ba lembau commissioners and secretary jong ke mining department and geology department nagbanta ya ka banyo ya kani ka prospecting license tigumta habang ipet ya kani ka SOP ka ba ka sarkar ka sna hadu kalani ka bu ya kani ka jinghe jong ka jaka hadu chispa hektar kalong ka ka ba ngimla ban priang bat ka ba mi sibun ki jingli ha ka ba ngikum ki rilum Nila ya kaban bat ya kakendeu ka siap haki snong tau ki jongi da kita ki jinghe ki ba om ya kot bor katum kani ka SOP ka ba kani ka sarkar kala tau te kumta kala long ka jinghe yangi ha ka bangin im lane ka bangin yo biang ya kata ka kamai ka ji lemba kani ka jingti yau deuyong te lemba kani ka SOP ngi i ba ka theu lane ka ailat tang ya kita ki badon hakabor lani ki bala ya kaban yo kat kani ka jaka om tang om ya upat ba hi baro tikum tang ina kaliang jong ka Voice of the People Party ngi kwa ya ka baga sarkar kan pet bat kmi ban ailat yangi upat ba hakaba nginla ya kaban trei ha kini ki hektar ki ba ki barit ngila banong kumba kapau hakani ka mine concession rule kakendain rupeu kaba la keren ba ngila ya kaban yo ya kata ka license lemba kata ka area kaba hadu saw hektar tigumta shibun kini ki lemba kini city ka bangi penpau syaka department hakaba kini ki he sokar kin ra ya kani ka mat kaba ka WPP ka dawa haga jingide ban pet ban kmi biang ya kani ka SOP ka bakala bu hadu chispa ta tegumta na kaliang jungi ka Voice of the People Party ngiyai ban kumbang ngilale chupai ba nadu usnem arjara kulai ya kabangin wat kilat lenti ya kaban penbor leni bandawa na sarkar hagaban penrit ya kani ka area leni ya kani ka jinghe jong ka jaka ha kaba
ngi kum ki patba lani kat kum kita ki common man ngila ya kaban tre ban kita kumba long hakipor ki ba menchua te lemba jo kani ka kubo ka lemba kani ka karwo ngi da kalian jo ka voice of the people party ha ka jingi kren jo ngi ba u commissioner secretary mane ngi singaw tunat ya ka jingi thu ka jongu ba ulai thu ba kumbalong mata na kalian jo department ru kala pe bar kala khmi bar kala shimkhiaro te na kalian jo commissioner secretary ulai thu ba na kalian jo ka sarkar kila ya kaban pe bar khmi bia ya kani ka kam andala dep kani ka session te kumta na kalian jo ngi ka voice of the people party ngi kumbangi keren lemba jong i MP hadu parliament ngi om bala da pli lang ye baro la da khang lai ye baro om dei ban al hatang ye kilai leni sawon henry ina lat ye kita kipadon kata kajaka ha kabanti ya uniu do yong ubalong ubulum jong kayok kot ka jongi tena kalian jungi ka voice of the people party ngi kentu ya baro kini ki district ki badon ya uniu marti do yong ha kabangin ya perkhat ya kani ka jingdawa baka voice of the people party ka yeng badawa na kabanta ya kabit kabiang jong barolang ti kumtangi pe bat nangyay budin ya kani ka jingdawa ka jongi tat hado bakan do urlong na kabanta ka jingbit jingbiang jong barolang blessed